Hadin shis nem tam bag Jingrwai jong one job soklet ka ba kerteng men neng kong gisngi ka ba aga record kum ga Jingrwai ka ba Q step tam ginong page ha YouTube ha ga ba kane ga Jingrwai men neng kong gisngi jong one job ka kamai du 10 million la ne shipeu lak ginong page tang haki khat sausngi ne tang haki artayo ha ga ba omdon ga Jingrwai khasi ki ban kod 10 million view ginong page tang haki khat sausngi Badmenta gane Jingrwai men neng kong gisngi ka don hadu nriu po nyau million kinong pej. Henry day hadin shis nem tam ka Jingrwai jong Wanbhaa ubreu nong ruai jong ka Jingrwai doi ulapan khenye gane ka record balabat da Jingrwai men neng kong gisngi kum ka Jingrwai ka bakamai kloi tam ya ka 10 million ha YouTube. Ha ka ba gane Jingrwai ba Thymmai jong Wanbhaa ka ba kerteng u Khiaw Kbong ka ba ka Jingrwai ka ba sneng ka ba kraw ya ki khun sambala kala long ka Jingrwai khasi ka ba dengkong na ka jella Meghalaya ban kamai hadu 10 million ginong page tang haki nyau sngi duna haga baka state hadu shi tayeu ya ga Jingrwai men neng kong gisngi ban genjo sya ga 10 million ginong page ha YouTube bat ga Jingrwai ba Thymmai jong Wanbhaa ka kamai arlak hadu saulak ginong page tang haka shisngi